Kripi Baro mentah sasisen di pedang sobha sakadika program naka mentah sakalasai ya kebalawan raipi naka studio jong usulong mel ukurwa ka atiar hagni mentah ngidon ye juban iban ye tho ya kajingat lenti jong i kumno bi poi ban e naka kam ka ba itrai ka kam sarkar kata pat i poi ru ban sengkam te mentah ngin sngap na ihi ka ai ka ba idan ban ong te juban phila ban patai khindiat sephangi ladi hot hagaban gong e nga su ban ai khublei ya ga channel ke jongpi ka Shillong Mill la ka banda ka ni ka por ka pakodor na ka ba kum khun samla rang ba jong ka Shillong pentor ba bangasa kam tam e kum long Shillong jong ka sor Shillong bat kum ulong Shillong jong ka jala miglea ka ba it ka jungi hagani ka por ngadon ban batai khindet chpangi hel jong ngari ba juban lang khat bikhiu ngashong ngasa apo pentor ba la pensan penang ba enga ka Shillong pentor ba ha ka ba ngayasan ngerang ba berki parlok ki parajor ki ba hadu menta ki yelong ki bait ki bathon hapo ka sinong gathau nang tu kum tu pata ter ga don ka passion ha ga ji mujunga ya kata ka di ka hobbies junga bangan ruai bang it ban ruai ban tem ban put ti nga pandap se ka postgraduate diploma in music haring kata pada nga continue se ka internship hapo Mumbai ngali hapo Maharashtra ban hapo Dadar city hapo Dadar ka di jaka ka katang juga jaka then nga pandap ya ka internship nang ta hari nang tu ngawan hapo ngon phai Shillong ti klem dapat stem hi nga masuk Shillong nga su kwa ban yo kam yo jam no ti nga apply ki kam ki private companies then kum ta hi ngin senang ya pur khana bari pangkita te ju phila ban patai kai ka buktik ya phi pat ban poi ban tan nomor kumbang i dai phila sengkam na jong te kumbang i tepru ba phila dana ka kam sarkar sipor te kai ka buktik ya phi ban i no ya ta ka kam sarkar ban seng ka kam na jong kuri sibu ni ta ka jingkli ka jungpi ho nga ban long honest ye ki pat ba ki pas ngap hakan por ye kan ki program ga jongpi nga ban long honest ye ladi kham tam dingkong ti ka dau ba ka ba long nga mangan i noi ka kam sarkar ka dei hadin bang yo i ye ka jinglong jingman ha ka sinshar ka khadar kham tam e ha ka jinglong jingman mo ha ka system lani ha ka jing penyat jam ta khen nadu ki brio ki balong ki mo ki extra ka jong ka state ka jongi hadu ki officers hadu ki department ba repair tengai i ya ka jing don jong kani away ka jing bam sap ka de ka way na ki daw ba ka ba penlong nga bangan i ka kam sarkar na mar kumba kelum ka experience jonga nga thai ki officers ki ba pe ya ka channel ta ki la ban su thu balai nga i ka ya ka kam ti ka daw ban gong hi ka de na mar ka jing bam sap kala kan rai hadu kata ha ka jala ka jungi ti kani kala penlong nga ban khya shon hadu kata ban khya jingmut hadu kata ba bangan le enam ta kari pakajat benriu khamtam enam ta kajala bat bangala ban le khamtam enam ta kipat ba ki belong kita ki langkanya hakanika jingat lenti jong kinong sinshar ki belong ki langkanya hakanika system ke jongi te ju kum no ngathrai nomor ba ladangi pen la kala banong le si ba kumbangi yo soma ba ladaki dan kini ki ba long he lani ki IAS lani kita kan hapo ki ni ki office sarkar ki la ban le e dina kalyang jong ki khasi te kamdan ra jing kitik ye phi ba phin puli ban pois to kata karan IAS kanang phin yo khli ye ka no department ba phin pen ja e kata ka jing bam sap very good kadiga questions ka tik ba ru kata ka taru ka kata menta ya ka jing mujur hat jonga ba kata ka long ren yang jonga ru ngalam long hadu ka taru namar ka kala de jing persang jonga ngala persang ban lej ki bubun ki competitive exams na kamta bangan pa ja ka migle civil service exams te komen chuban rap khandiat u henman jonga ru de we na plenki migle civil service 7 ma u civil service te nang ta de ho ngayo man si ma na u henman jonga ru klam da ya la ya kata namar ba de ma u ba Perishlo yang abangan yale ke exam ke prepare ti kumjuru uhen man ubani ngong du jongaru utaru de uwe ba perishlo yang abangan i jaga jing puli bangan wan chakmat hagi jing puli hawan kino hingkai le si ki ban pet jaga ni channel menta kin tip ha balai ngadon hagi jaka bat kin priang ru balai ngadon hagi jaka namar ngadi ukna uba wan chakmat ba hagi jing puli nadu barang khana hadu bangan pass class 10 ba kumta ter wat po 11 12 rugan shi thu khana kandiat ka khana fi kala don ka jing shakhot janga po principal room hapo ngamut ban i Shillong college namar ngadi tang uwe na pringi khana student nagadi section ubawan haka first division haka snem 2005 haka art stream di namar banga kwa ban i bangan jom na po sin Anthony sting asya seneng asya kraw haki nongkai kamtam e ki nongkai ki badan napo ka department juga economics ki bai kai ngai economics namar ngayo bun bai kai economics tu por kendiat hi sam kan yo ya letter ru ti kadi kata ka jingat nanti kadon ka ambition hanga bangan la ban poi shedu ka thong ban long u nu
nong sensyah ki department lani utau officer suba kam kraw ha ki department ki ka sarkar kaya penyat lani kaya lam lenti hagi liang jong ka sensyah kadar jong kani ka emlang ka salang ti haon ngala persang banyali ka mikle civil service exams ru la RC license ti ngam shem la poi cha thong ngala persang banyali ka junior administrative accountant ma kitu ki administrative officer hagi babon ki benta prepare kana bagi nang la pada ban li ki departmental exams kan banga kwa ban job hi kita ki exams handai posi imat ublei uklam shem la bu yang api bangan longum ta ti Borok ka jing penyat maju te ngin pet kendiat mam ta te ngi pai kendiat te kum tu samla ka por bapi apply kam ne por bapi lat ya ka kam na ka jing puli jong pi ha ki to ki por nga thrai phila apply lupa ki kam te marsin da ka jing puli phi yo kam no ne marsin da puli phi ap song kham kam ne phi le yu ha ki to ki por phi de bisung thu ka wai ka kam bang trai menta ka dika entrepreneurship program lani ka dika kanja entrepreneurship mo ka ngadon ka enterprise ka baka kerteng jong ka dika online ten service center kalong very popular ba po shilong ti kila ban browse sampo ka leng baka internet ka jong pi ka online ten service center hang tu kila ban i leng baka YouTube channel kila ban i kham tam ka Facebook channel la jong pin i sipun ka banga kren yaki ibabun ki lat yo kam yo jam yaki babun ki lat jing puli yaki babun ki lat jing shakri leng baka domain ke jongi kan leng baka online ten service center ti haoi tu mafikiran mentan haoi hakapol marang puliru namar ngalam lin kan corporate life habang ipet ki PPOs ning habang ipet ki film jannat habang ipet ki film mo ki film parang ki bapan i baki priu ki tre ki companies prepare ka katu ka ketik ek men sim jonga bangaru ngakwa ban tre kumtai ngalong independent ban tre te ti hatu poru ngalas dang ban hani ki kam ngalas dang ban wa ki kam kat banganang puli bi first year second year ngalai le ban tap ki kam kum ki academic counselor lain ngai le ban tap kum ki sales manager hakilu ki private companies kum ta ter kat banganang puli ngatap atat ki kam bang itu hok ipi ngalai bun bagi call hapor bangadang puli ru but tama kam sim jonga pre kam sha enga bangan traino namar bliu ngaban pendap sya graduation ke jonga ti kalau kum ta hakapor bang ladap bi graduation pada ngam kam na tumu bangan traino namar ba kitu pro kelong teng ka life experience jonga kanya kumnu ban wadi ki kam ki jam ti gani kalong ka message ki khana samlaru kat ba pirang puli phila ban nang persang ki ki kam ki jam kam tam e haba ngidon kat ni ki private companies ki bawan hapo miglea jongi ti kum ta hi ai ba kata kan long ka jing prilat ya phi kan okay te dangi pet sau dong mentare ki khana bon ki drop out no dan ki baduk lat namal baki kal aram than kata ka jing puli ma dan pada ki ba persang kat bala ki wat lat nang ni na tai te nak liang jong phi ke ba phi kwa bon ong ki tu ki ba don lat tama ki pen sap e no ti hawa kari ka jing kali ka ba kham e khandian andai ka jubab ka don ben ti nakabanda ki tu ki khana ki bam don lan mo ngi yo I bun ki dan ki evening school ki dan ki morning school hai ki banta ba pher ki dan ki dan ki seng halang ki seng ma ha ki shnong ki thau ki ba ailat ki priu ki longyeng ki ba do kham tam ti ki dan ki school shnong school dor bar ne ki ong ma ta ti kitu ki lat ki ba biang e nakabanta ki tu ki bam yo lat ba ken le ki school ki jong ki but ngakmi lenti ru bang athrai ngam artatin baka sarkar ru kadan bun kilan nagabanta kum kitu kilong yeng ki badong but ngan shuang kan dia ladang ile ya kanu ka kanjam survey hapo kisnong ki thau jingi banwa ki kum kita kilong yeng ngathai leng baka jing trengkat ka education department dekat baka dorbar shnong ngathai kila banwa ki bakum kita kilong yeng ki baduk ki bakatu ki bamla ban pha school ki khun ki ti ki jong ki ngathai ye bakum kita ka sarkar kala ban ai kanu ka kanja grahan mo lani leng baki dorbar shnong ki badon ki school ki jong ki badon ki school la jong hapo ki shnong ki thau jong ki lani kinu ki seng 3 months over ki badon ki kum kita ki school but ka we pre ka message na gonda ki tu ki brio ki badon lat hende ki bam pendep ki jing puli ka jong ki kata le si ka dega kamon ka balalut ka jong ki ka dega man ka baklan ka jong ki but ka de hi ka will power ka jong ki te ye kum kita nginom la ban penbor hende kum bakalong kaya ka generation menta kam sha shu yang ibeng long menta ngai iba kam panlong jaitu shu ki brio menta namar ka jing kedu jam kala panlong ki bikin smart hi bikin wan namar kum bangan yetu ipi hakani ka jing trei jing ta ka jonga hakani ka online dan service center jonga ngai syam sipun ki brio ki bam dan lat ru ki persang banwan shangi siapa ka center jongi ngapong e ka jonga menta ki wan ka center jongi ki wan ban persang ban wat lat ki wan kili patau ya ki jing lat kam lat jam hang niang tai ya ki jing lat ki jing puli la ni kum ta ter ki bun ke ti new it dang kini khendiat smiru la pipet news pe hiju ki don gini ki jing ya ki bo pher ya ki bom yo kam yo jam ki samla ki ba biang ga jing puli e to komi ki to pada thrai phin ong kopno hatu ko de ka jing diko jong ka sarkar ne ka de ka jing bam nang jong ki banwat kam ne
kendi ke tharai Nasi sutanat bahaya tu ketin ba ong hari lejong ngilek pamon. Nga sutanat bahaya tu ketin tamba kamut pada bangan ong da kawe ka jingmut. I don't have otherwise ben benang an berkhat kata. Hari lejong ban lek pamon kamut ba ngin long try. Yala ka jong ka jalang ngin long try yala ka jong ka jaka. Ngin long try ka jaka puli ngin long try ya ka jaka trikam. Ngin long try mo ha kinu ki benta ki ba ki kimi ki pa ki jongi ki la penang pen start yangi. Ngin long try ha la ka jong ka snong bangin kendrup ki kam ki ba uwi war umpat shim kan ti ngabun bahaban keren pangata handai ngam tip hadu kan nu kapor kan sya ngam keren kita ti ha bai dei begitu ki bai dei mo bagatu ka employment rally man ha tu nganam dan even kan tho yakinu ki sengi ba organizer tu ngalani ngam dan kanu ka jing kan tho kata handai ngani tho ki pi ko si ngadan po office apo online service center ko jonga nga hari mengalatip ikatu ka employment rally bagadon ngalamut ban mi hiru bangan ban sngap ngamut balik sngap ikum ripat ba ngamut ban yang ban kandong kum ripat ba ben ngala perkhat bangan ngan sngap ang tu ngan sngap ik intellectuals kan ngan sngap ikita kiriu start perkhat kan kumnu ken ai ya kata ka mo ya kakti kaman kakti ka yang jongki lengba ki kentin sembo umjer umrupa jongki yaki khun samna jongi bangin tai haka kemlang salang khamtam bangin la ban i ki kalan ya kalat yo kam yo jam ho ka tu karali ka long ka batei ban mi chaman tu namar kala long palat kani ka jingle ka jong sarkar ngan kanu ka sarkaru ngam kanu ya ka sarkar pamantang andre ngamut pada bangadon bakal ka sarkar pamantang ngam kanu ya ka thamei jong ka political system ma ka ba la le lendet ki pat ba ka le lendet khamtam ki khun samla ngaru ngadi uwei na pling khun samla ubla ya lenti ya ki rai dam ka ba ma ngam len ni kata Tendai ketika man kepada elut ke jangan ketika man kepas kem ke jangan bangan ya kun. Ti kan ketika message itu ki kena ro ki badan hak tu ka employment rally man hak tu. Wanam du jung kan man kan ketika message nak kalian jangan ba ngidon hagari le jong ngin le kat ki man ho ngin treshitom haki kambaro ngin treshitom ke jung puli ke jongi khamtam ki kena ki badan shabaru mental le si haba pin pe jagan ki khubor ai ba ki khubor kan long ka message ka khlan nam ta jung pi pen wan biang shari le jong ngin le kat ba man ngin long trai khli hala ki jong ki kam ki jam bat kata ketika message ka bang akwa man ai ti jugin phai biang khndet je tu ka jing im jung phi mo menta kumbangi tep na ru mena ro bangi la ong bo phi ye ka kam sarkar ka phitrai hatu na ye jung phi kim dom ki ai jing krishan ne ki kumnu ga long situation ha tu ko por tong jai be plakali ka ta ba ngan point no chako we ka juba pa mo ngatrai kum state program officer ngani thu hok ipi ha ka po directorate jong ka community and rural development department di community ong no ngadi u second level officer and third level officer hadin jong joint mission director hadin jong ki program manager ngangari program officer ubari ro haju opor ubari monitoring officer yaki ni ka scheme mgnrg kuma pitep kari ka scheme ka ba kraw tam hapok ka ri ba ka jat ben riu lani haka ngam ong ka jat ben riu haka ri ba ko wei hakari india ba ko wei kari ka scheme ka bala ai kam ai jam kham tam yaki skill bi ka on skill laborers ma ki nong trai ki batrai ki format nang ta de habangari u state program officer haka tu ka directorate ho ngidan po ka state level ngilet yaki tour keleng ka jala bat ngan sai thu khanai fi kai ka baja yanga po Garo Hills ngala tour keleng ya ka miglang par ko wei kuman si ong no ngala pen pat tanat ya ka jala par ko wei ngala tour ya ka west khasi ya ka west Jantia Hills par ko wei sya ka east Jantia par ko wei ngala ya keleng kini ki jaka nang tang la po jo poi ngala ya stationing nang ta de ngala ya jaka merang ngala po po South Garo Hills nang ta na South Garo Hills kum ta tar ki bun bagi jing yan ti ke jonga kan ti kum utau program officer dan utau monitoring officer ya kan ni ka scheme mgnrg ti ho kadon ka jing babi ka ba kraw pha om nanga naki henmen ke jonga kum ngai thu ifi mene utau henmen jonga udai u we ni pring ki officer hi ha ki department ka ba pinsa yatep hi hadian bot ya ka jajung ti udai ma u ba ubayam ningkong du ha ba ngai ka ni ka kam uang yang beli fi ika kam sarkar ngam kadika mon jonga imei hakpor bang ika kam imei mentai don po hospital to ti imei hakpor bang ika kam iong nga i phla bai fi phim le trai mentala kan nugan isi mentala kan tu yo fi khom trai nga me thu inu ru fi ka jinglong jing jonga kalong po pher ma namar yakan unu ka sinjam ka ngashim bedala die ngarai bedala die ngam jurun kam ika consent jung junuru namar ka kadi jing im ka jonga kadi ka rai jonga ko bang lai thu ipi ngala durut na dudang khana ngala durut hapor bang ngali college mdan manu bon tuklar ka kam jonga mdan manu bon pe ka bhag met jonga te wat mangan shim yakan unu ka life decision jonga ru kadi bi ka decision jonga ti harin bang i kita ka kam ho kadan ka jing babi shibun bhana ki babun kiliang ki parlok projor ki jonga ki colleague jonga ki bape ka ni program enta
kila iban nut ha kila ong me bla perkat ASEAN ngong ngala da perkat ASEAN lain sin ngala da perkat ti ki ong to ka ba merai ti kata ka kabun ba ke jing bapi kabun ba jing bapi hendai na kaliang jong ngam bapi hendiat ru namar ba kumba kalong menta ngadon ha online service center nga comment ba ngari ubri ba comment ba ban ki bri ba page status jonga jaga WhatsApp status jonga ngadon ki viewers man kasi khasan spa ba kan du spa ki viewers jonga hapo status jonga namar ka kam jonga kala panlong yang bangani i ki ba bang nyade ki ba nadu ki khulung khana adu ki rang ba ki kro ki temen ki kro te menta ju ngin poi khendiat kan ka phak no ba kham pher khendiat te ngi yo so mo menta ba phi mut ban yeng election te kai ka ban long pi ban poi sha kan ni ka kam ba menta ban jet ban mi ban long tau nong mi khman mene ngala da ning kong ba mene ka daw bang i ka kam sarkar ka dei ba bang i ka corruption ya ka bam sam ti phi kani ka jing bam sap kala pen kala duk pen kala kadu ya ka jela bro ka wei kala pen kala nong tu nong luti nong sho obriu ya ki khun samna jui ka jing bam sap kala pen nyap ki babun ki long yeng kala kenjat ki kapo jung ki babun ki khulung ka bam sap kala pen nyap briu kat nu shalendet shakyar shakbang ing mi oi ti kade kata ka daw ba ka banin kong du bangami shakmat ban yakun yakani ka election kade nan ta ka bam sam bangan yeng ban persya ya ka bam sam te ju ko mo pia thu mo ba phi la e ta ka kam sarkar phiklam ba be ni menta ba phi da ri ka online dance service te phila on ba tai kham banya halo jong kani ke namar ko mo pia thu ba phi kemana ka kam ba phi trai te ba tai khindia phang jong ni ka ha te ko bangai thu mene ngari briu ba it ba kani ka corporate life lema ko mga ong pe ti film jannan pe ti film pareng ki ba ki briu ki trai hai pok office prepare kum ki briu ki ba la lut ki ba ya ba yang ki ba style kru teng te nang ta de te ka e ba panlong nga ba de bangan hagani online service center ka jonga pa de te ngani thu pi house name 2018 ha por bangla e ka kam house name 2018 ngala asang ban sang shoi kini ki DTP center ki bale ikini ki photocopier mo bale ki printing bale ki applications nam ta ki kam prepare te langba ka jinga kandu parlok ki badan po ka IT department ki badan po IT department ki ai jingtip yang ba kadang kata ka common service center mo ka ba ki kinu ki khana ki banang ki computer ki la ban pli ka ni ka common service center ai ba ka ni ru kan de ka khupo dam ta jung ki wei pat ki badan po ka IT ama kiberan po ka IT studies ka study jong ka IT tikin kin shime kani kala dokum bal shimanga ba hagpor mala i ka kam ngastang kani ka DTP center but ningkong do ngatre stom ha ngadi meni thu EP ki pat ba ki kan kham tam kina samna ti ngapli ya ka center ka jonga ngapli ban up iki brio bakin wan ban xerox bakin wan ban pa print nadu ka por price tang min step hadi mangala i pila ban mudur PE ka kam sarkar ka ba piyo lai pesan 1000 nei pen haban sedang ya ka kam ka ba pimtip kat no pinyo shisngi ti aga por bangasang ya ka online service center ngapli nadu ka por price tang min stem ngakang hadu khatwe biji men mien bat nganya thu pi ki pun ba ki kam ki ba ha pring jong kata ka jing persang ka jong baning kong du bangakang khatwe biji men mien kalong ka jing singa ka sinong ki briu baro ki bayat ti nang po sinong jui ki ong singan ma ba pi pirang peli ma pi to kata ka wei ka ba ar pi ban su thu price tang do khrabi biji kam dei ju kam ka besuk hatu ko por lai banai nga trai marwei kabut ladang kam ban bam ja siteng sngi ngaban pen kredap ya jing khang ngaban tan ka shato shapo nga sai bam ja dan dalada bang ta nga sawan ti lai banai kum ta ter nga persang marwei pila ban su thu hau banai baning kong naga kam ka ba yo lai pesan ba so pho hajar ha ba ki kam sarkar penyo tang sawa jatan galong no ke jing per kalabun jing per kan wan katuka men sim of regret te bapin regret bapin babie tama nga ya khuni kataru ki para samaru kari khubot kan wan ting men sim bapin babie tama nga ni thupi yaine ke ka bapila persang ti hading kata pare tang hading lai banai pare nga sang men recruit khna no nga su bangamla bo shu marwai isa hajar ikiu indri hajar ikiu ipra hajar tifisu ajing kiu ya kamut ka dedication jung pi ka kam kan ti hadin bangala syakri lai banai tingal recruit iwi khna nongra di khna bani kongdo ti ilawan banyak ita hakbor ba iwan banyak mai ha ka tu ka off time jonga ngayo kan
banyak kendu pada bagi perok pada nak bagi department nama ngaladan pa pok department miswa pok sinadi tengah kendu pada bagi perlok na pok IT ngai kendu ki perlok na pok sports ngai kendu teter ngawat ik jing tiap kumnu bangan yo ban sengel ka jong ka kam ka jam sa syanu pada bangan pentelun ka kam jong ti hadin kata pada dak ba dak jing plilat ublai ngayo ban ikandu ikni beriu na pok IT department bagi ong yang ban play kani ka common service center but Maria play ke common service center kadai ke jaka ka ba biang tam na ta ki pat ba baginya kendu kam bat ngi te kata hi kala anang penlong yang abangan ya jan shu shu pat ba da ka jinga kendu kam te kumta ka yat ke por hadin 2018 19 kumta hi 19 ngabu no sarut ki staff pada plus tu ka jing rojong ka kam hadin banga yo jingmut na ki parlok ki parjor ban le sagini kitai kumta teter te how 2019 ngalabu sarut ki staff. Then come the 2020 kawan ka corona ngani tu pi hapor wan ka corona ngasusi ba banyak tu ka wei ki wei ki priu ki tngan nga kashlei ka thiar ngasusi ba ban i kum tu le di bat ngai tri kam bat baro ki department ha tu pon na mangal ngi film ngaladon pa po state ngai kendu kam bat baro ki priu na du ka police department na du ki wei ki department ki parlok ki bari ne po social welfare teter kumta ki wan ban the ki jing khu jong ki ban ai ki jing ram am tang yang ngai le ding alap yang ba ka jing kamai ki wan ban the ka jing khui ki pat baru ha to por ki ai ki tu ki mo ki contribution jung ki lang ba ki khau piat kum ta ter por wan ka corona ti harin ka tu 2020 kat ha ka corona nga pen mi branch ki wei ki kim nga pen mi ka pamut ka dei ka dak jong ka jing roi ti kum ta ter how 2020 nga pen mi so ka branch how 2021 nga pen mi sa lai ki branch tiga mud karoi pha pi ka dan saka online ten coaching center ka dan saka online ten computer center nang ta de hauju snem snem ajar phuai ngapan mi ka salon te man daw snem ngapan mi saka ka pran je po lum siam bat leng ba ka channel ka jonga leng ba ka status ka jonga ngashet advertise sibun mai kini bat ngani thu ip kini ka wei ka advertising skill piran kam ha khang ba plan pen roi ka kam na jong bat ngai ibun ki khana samlam da kila tri ma ban advertise tamno ngam la pan su thu pare ka quality nya pan su thu ka quality jong ka service pada ka advertisement kan biang pinyo ke kamera quality ba biang pinyo ke music ba biang handai ka service jong pi ka jing shakri jong pi ka de ban long ba janai ka de kata kan ba pan long yang bangan kiu hadu kan ni ka jing e jong ki priu ka jing e jong pat ba ya ka kam ka bangan trai ya ka jing dai but honesty ka jing long hok ya ka kam ba pen trai ya ka ba ho ong ho ya ka ba em ong em ka dan ko ka jing thu khana ken dian ha ka por corona ki don ta ki priu ki ba sa nong thamai ki ong yang ba phila ne man le ri wei ka kam ka wei ka kam ki ong pet nga tengah em American style ya ka ba pi ong ho ya ka ba ong em pitip nam kata nga shi me ka challenge beli ni briu wan hakmat jonga wan ong kumta beli ai lat choy nga ban jubam beli jubab hino dal dia ha ka por ba ong mu kumta kata kan ka bu yang ai ka thong bangan ong ho ha ka por bang ong ho bat ta ka shisha kata ka kam ka tulun shisha ru kata ban ka mai bun ban kata ka kam te ka kam thong kare ka kam ka shisha hi kata te kare ka jing spoon sim jung tu briu hadin bau i kata ka ho jung u bar ka ho jung kai poi haju nga ka mai sibun ban uru te ho kan ni ka public domain kata ka kam ka jung ngi haban high kendiat ikini ki kan long confidential kendiat iki kam ngi treru naman ngilom la ban lik than iki ya ka ideas ka le jong ma ki ideas ru ki leng ban kam hadu kata ta hapo ki kam sengjam le jong te kita kira kira ti jong ka online service center te ju mentangin poisa ko pat ka bentama kumang i ba pilayat bun kita gijing e te bat ni te pro bapin banya kun ya ta ka election te ka e ka ba penloi phi bapin poisa ka ni ka politics bapin poisa ka ni hatu ka di ka ta ka jing e jong phi ba menswa ne ba phila dan jing thmu na do menswa ne kumno na do menno ka ta ka jing thmu jong phi bapin ye kun ni ka ni election kadai kat bangala man thu ka kantin election ka de house nam 1998 hakapor ba iba elhek i penram yo iba jem parian 1998 ngakan mau ke kan hui ki khana kia sawa ki jingtem ki jingpun mo hata kapor nga su thu ka de ka election nganang shong class 3 nang shong class 6 class 5 class 6 3 ita election kamut ka de ka tu ko kom election kamut ka jing kan hui kan hai te mo to hang tu ka tu ka tang ata shwa kamut ba ngai i ka jing mi pat ba ka jing ya ka jing kan hui ka jing rwai dei te 1998 kata then hadin pre come the 2003 nga shong class 9 hatu ko por te komensi tu pi how 2003 dala gi jong ki khamat hatu por lang ade adolescent 2009 nga shong 2003 nga shong class 9 nga ade adolescent tu por nga su thu ba ka e ga jing sho ka e ga jing dan ka e ga jing
bentiu ke ega jingnya kong kti ma so thu ma nang man puli khubor ru but kidan ki hapor ma shong class 9 ngal tho article ru ngan ma tho article chipang kaseng HNLC ti mo kata ka benta banga ya ti hapor kumbang long khana school ru ti ngala yo appreciation chibun mani ki kinong kai to por ru banga tho itu article ti 2009 2003 ngala so thu ba ka ega election ban ngala I ka jing kan an ka jing sho ka jing tan ka jing kawang mau ka jing pen man sao ti ngam prakhat kan ka tu ka ega election la ma so thu kumu brio then come the 2008 ngala they ban graduate last dang ken ki khana samla ha to por ngala khruit ba kasnam ru tama aga jinglong jim jonga ngala penjai jai ba ga jing jong ko mala itu film nek tu challenges ber khwat ngashim personality ban ngam dan e ban yele bat ki brio ngam dan e ban yele ba ki pat ba 2008 ngala sang su thu shu ka election ngashu observe ngala su thu ngala puli political science nei ngala le economics ngi puli ka history ngala e ka emlang salang ngala I khana seng samla ha pokishnong ki thao ngala I khubor kaleng tengah sutu ha handai ngam ju involved ken diat ram ti da ka baburam kila don ki politicians ki barem ki balai khun na pop thon khna constituency house nam 2008 ba 2013 kitu kila awan ban kan jo yang aru kila ki briu jong kiru kila bat mang kiru kila awan hi da ka baburam hat ko pole bapli ngali ngam tep tang unu candidate ru na ngam dan interest ai ram ka election ken diat no kam dan ai ngam tep menu banyak khun na panthor handai ngam sutip itang ka tu te ka jinglong ka tu ka atmosphere fi su am ka jing kon hui ka jing tem ka jing sawa ka jing to te 2008 2013 kila sangwan ki priyo ki jong ki politicians namar ngari somla bayat bet bagalanti hapo shinong po thau bat ka shinong panthor ba ko we ka tep ye ka ta panthor khna ba ko we ka tep ki priyo be ka man ha ki tep ye ka identity jong ai ka ideology jong ai ma te terap nang ta ka iga baja te then come the 2018 ngala sang menteri na 2011 ngala sang menteri ter come to mentah 2018 te 2018 hapo bang resign sonen ka kam kan pikin ma baling resign ka kam de ba kate ka bamsam katu ka panlong nga bangan her samadan pi ba pin sa fi ki brio hapdeng khlem dala ban ki shejrong kam da jing mudi iram habanga mi shakman kamut nga khwa ban lei ai shibun ke ke ti na ta ka nang ni nga drop eladi shapo ngawan to the grassroots level ben ngawan ben na ka tu kalai pesan 10,000 syaka 10,000 shibanai ti kata kala syai kerar balinga thmu banyak khun 2018 kata then in 2019 kum tu he kala nang syo ngalet gi babun ki classes mo nadu ki counseling classes ngalet ki BPOs classes ngalet ban let ki classes kanang mangang la ban build ka confidence jong mo ki bun ki parlok ki bangya kan du ki coaching classes prepare ru ngalet ban let ki classes then nang tade katu ka build ka confidence jong banga dei ban mi chkamat ban serve uprio ki pat ba ti katu 2018 ngala resign tinggal sang ni kam la jong kum ni kan ha ka jing sang kam la jong ngai I su ka jing e jing pat ba kan ngai I ka jing e jing brio ya ka jing duk ka jing kodu jing brio pim na ban mudur mental la ngi zorok si kot ngam te pa posinat ki chim kan no ngi sipan thor mental ngala sang ban chim arpia ki brio yiti arpia ru ki dat dor ban pani yiti arting ka ru ki dat dor ban ashting ka pila ban mudur ka I ga tau ka de ka jing kodu jing brio ngi di ban su thu ba ki brio ki kodu ki brio ki sham la not katur khmat jong ki le si kanom pau ku balak kran wi samla menen po ka channel ka jong phi hiru bang yeriam style handai ka donut jong ki ga dap ta ki jing mut jing prakhan kari ka basisha ka bautu samla la kran te kalong ru ka basisha ba ki priu hapo ka jala jongi ki dan ha ga jing lanot kari ka ta ka daw ba panlong nga bangan mi ban khoni ka election namar ka an sanchar ka dar yangi ru ka ai ga man ka pala duot hadin pala atin the age of 25 years being a sound mind being a person of sound mind pila di citizens of India pila ban participate hagani ka ban contest ka election kadi kata ka papalong nga bangan slur bet bangan mi chakman te nakaliang jong pi ato pi sngo kumno pinyo ka jing sanya jong kitu ki pai ba tu khamtam na ki samla mar ko mangi pet manta ka ni ka jing long jing man jong ka ni ka society jong hi jong ka emlang salang jong hi ka song bor ka kham song ma ki samla te kumno pin kata eki kumnu kata ka jinglong jong phi kan kata eki hakanu ko dor kan kata khnang baphin kan wan rai kata ka jing job phi nga so comment mai kata ka jing kali ju phi nga ni thu phi ong ek samla nei nga so bi ba ban thu iwi jing ja mena kini kisngi nga yo ka video call na ki parlok ki jonga phila man mudur ka kamera ka bakat kan ni ka bahya ki perta vote for ba juban vote for ba juban kita khana samla ki bale ki delivery kita khana ki bale ki delivery
nang taki kena ki badang puli ki dan haga grup juki itai nang ditang iduk sai beret ngaong iki 4 dega por ngatip kajing hang tai plus 2 kajing dei jonga ki samla hakat ge menen ngayo menen yuan wi kena po office jungi yuan ong yang baju ngayo ko ka call ukuli nga piso gum no shpang kata ka dash party piso gum no po constituency pi phang kata ka dash party utau khna bapli pla masu thu udi khna samla uwan thu nga ong baju dan de bakli nga komta ngong bet nga ngan but i baju pan nai kali shu nga ki ru to kata kala di tang kata shwa nganam bur kiti shu kita ma namar kalong yok hayat palat ika put pana ti pla su thu kata ka jing de ki samla ngadi kun samla ngarang babriu ngan ong kata ngarang babriu ngarang klan gamet ngarang la ban maria ti kata ka jing ong jung pi bangnya khun ba kita ki we ki briu ki bla pendrem ki we bla pendrem kita ki ni tai kumala ban rap ban chakmat la ai yang ka ju ko hong bangnya khun ya election ngiran ka ju ka jing de ki parlong ki parjor nginya khun ka hok ba jing shisha lada de shisha bo ba uta we ar mut bangnya khun ha election da kata ka lenti ka badai kat kum balabu pe ka an ka kanun to se mangaru kam duna shu te atuk nakalyang jong pi pan ke jing ban kre nak menta kan ke election pili ben tu hon pili ben tu ka jing don jong ha po ko online service center kampat khut nga ban pendap ya ka salary nan taki ya kinam taki nong trai nga don hadu prash pungut ki staff mo bat mangai la di nga ban pendap ya ka yo ka kot ha po ka center ka jungi kalong very challenging without my presence ka online service center kam long ai wat manta bangaran hang ni interview ka jing mu chumbaran jangaru ka prakhat lem chatai ru tip ken le kum no ki staff junga plus tu ngalong single handed te nga kamut nga haban ran hakata ka rukam em ban hapan biang non shabarok kiliang ti hon ka jing ban create ka election pare kum shi banta we bangila jit we bangila pan pau we ba ngila pan pau kam dei shu ka por bangin dangia le ka ya kan kat kata ka kam lani ban ya kren khun jaka ya kata ka kam ka jing jit jonga phila su thu meneng la batai ki tu ki jubab shakman hon ka jing ka time management is very important kan ni ru ka we message ki khana samla ba ka time management ngi ban don ki briu ki onga kum nu phila ban manage ha ka family phila ban manage ha ying phila ban manage ka kam phila ban manage ki totally ki center kum nu phila ban manage ki kam ka kur kum nu phila ban manage ban le ying apriu kum nu phila ban manage ban le door to door campaign kum nu phila ban manage ban ya kan du ki parlok par jor shini tai ti phila su thu ka time management ka de ka way ka ban longinga ba ban long ready ban ya khuni kan election ru ti ngala banta la ka jong ti ka jing sang jonga ya ka door to door campaign ru kala nang yan ti hagari ka jing ya jonga hagari ka jing ya ti jonga ngam tu jing kemen ken tiar ru tang ka jing phumat sudah tang ka jing tang ka bo sudah ka banga siam ngam pad don ka we ru ka banta ka banga bangan don kanu ka jing penduk mesim kan ha ka jing kan du jonga ha ki long sam nadu ki bam dei khasi hadu ki bari khasi tangka positive response sudah ngayo na kipat ba ti kumbang along fi mentan kamaran kadi kaju la ubahe umaret wakrau kadi kaju ti ngenmi penyele bat ngam du kemen ru ti ju kumbang i ma ba hakan ni ka jok jongi wat mun swarongi i ka jing klan board jang ta ka pisa hakapor election ti ngathrai hapo ka constituency jong phi ru kanum lat na kata ti ke ka nakalyang jong phi ke ka lat kalanti ka phin sim banya fight la ni banya khun ni kata ka board jong pisa nak benta kan ke election arja arpulai na so si ba banya thu ha kadi ka basisha kata ti shibun ngam ong ke di supporters jonga ke di briu ki ba nya kan du lenti ha kan ka jing ya lenti ka jonga ban kan du haman ki bagi ka ba so si ba ka long ba karan shibun kata ka jing tri bor ba kan jonga bor tingka ti andai ka ba we ka ba ngala ban hikai ikpat ba ka long bet ba tu shim ba tu ji pade ka ba piman ya yang nu buri ba piman shim ka ba piran kam ba pila ban shim la ka pitirwa pila ban shim andai aga por ka sngi ba piji pade na ka tu ka yeng kan tang jong pi ka de ka tang jong pi marwai ka ba unu buri ne wat stang bulai ba yi yanu piji ti ya kata ka jing tri bor ba jong ka pisa on ngam ong bakam don kadon ben hakinu kinu ki konsensi ru kadon bi hi te wat haga konsensi ka jongi ru
nganang yo khubor menne nganang yo khubor menne ni ki parlok jongi ha bang le hing yang priu kadon ka jing penbi jong ki priu jong ki politicians kan ki bala long tang ki politicians ru nang ta de ki badon mentah banyak kun hapo penton pra konsensi ki priu jong ki kelet ban terwa pisai ya kita ki parlok ki bangai kenduk meneh hapo yang priu ki kwa bantan priu ti ki matan daga bor ka pisah ki matan henrei ka khobor ka message ka clear bhanga banga ngasuthu ka ba ki pat ba kin le kari bet ba kin sajit yo ubriu ba ki mon uba ki su e uba ki su thu bo unlong rap jong ki ha ka bakut kasngi lani ha ka bakut jong ka election uban long unong rap jong ki ngasuthu syai kara re kata lengba ka jingyal ti ka jonga ka kadon bet kan ni kadon bet jing phumat hagidur khmat jong ki priu wat kadon kata ka jing ja ka basusi jing sam bisa handai ka dur khmat jong ki priu ka long ba ka ba itanat namar ba kipen i bet ba ngin shim tama ya ka jing thap nginom thap yu tu ti kalong ka jing kai ya ki politicians ki bamlin ru ban ai pisa kum to ti to ha ba ki rap ha ka por ka e ka shon ka bha e kalong ka jing toy namar ba maki ki la ya chwa ban yanga kila khamlang ka pisa ka tengka kila khamlang mo le sila da dei ba kila kalamar kal along kum kawi ka career ka jong ki kala along kawi profession jong ki ka ba ki yo ya ka kamai ka kaji lang ba ki bapun ki schemes lang ba bapun ki lang ba ki bapun ka mo ki allowance lang ba ka sarkar ka ba sanchar ti ai ba kata ka jingsam ka jong ki ru kanang ya lada kinang kwa continue bat ki bat ba hi ki dei kinong bishar ki ba khlan ma bat kani ngani thu pi kani ka ha ka jingya ndi jonga ha kani ka campaign ki jonga ngaso thu ki bat ba ki la start ha bat kanwan ka jingkala isu tu bukan warga jengkala. Nakanu pada ke parti bapin yeng. Nakanu ke parti lah ni ke sengsan partai ke bapin yeng ikan ni election. Lani bapin yakun ni kata ke election arjar pulai. How 2018 hapor pengalai itu kam hapor pengalai sang ikan ni ke online turn service center. Shua dengan shim ikan ni ke decision. Nganya tu kan dia defi. Ngala puli ru ikan diploma in theology. Ti ha kapor banga puli ka diploma in theology ibawan puli ikan ni ke online turn service center ru ide ipasot tongper baka tim ke jong ke test pro. But haka tu kapor baki wan ban pliru ngayo e jing khushipun haka kam ka jonga but how 2019 kadon katuka jingkran hapo kaman sing jonga ba ngadi ban le enam taki pat ba ngadi ban le en taki brio ti katu higa katu ka kaladil pa ka jing sedang jong ka jing kwa jonga ban mi chaman 2018 kitang syukut ka ka general election mo assembly election ti kalawan pada ka diga term ka pathamai menta ka ban kut menta orjar puar ti kumba kalong menta ngan mi marway ngan mi kum independent candidate na po penton pra constituency kum nu pi penjat thai LD nomor bang i kar kom ya kata ka rutin jong pi kam dei ka basuk ti kum nu pi penjat thai LD kan pi ong pi penjat thai pi semua kan piam siam ka ba penjat thai ya ka jing im jonga ka dei be ka tu ka jing million jonga ban roi kibri ki ong kum nu mem thai haba mela thai kam ro chisngi ti kibri ba jumlian ma ban pet ya ka stress jonga ki ban pet ya ka YouTube channel jonga la ni ban pet ki ban ta ba pher ki bangadon po public domains wat ki ban po star maker phila ban le shaka tu ka ID ko jonga phila ban i bangarwai shibun ma ki jingwai bat nganya thu fi ngadon po ka ban ru nganam pendu ya ka tu ka jumlian te han ya man ta ba nganya khuni ka ni election pe nga penduna na penduna ki programs jonga ban le rwai e wat nganya thu ko pi min shwa nga i long hair nga shitang YouTube shnyu jong pi udu shnyu jonga ti Andrei namar banga maintain pada ni ka public identity jonga na ka banta ka bha ka miat jong baro alang hi na banta ka decency ka jonga na banta ka jing itana ha ka ya ka yang ka jonga ngala khap yu jong ru Andrei kata pada kam khang ya ka jing wa jonga ti kumang itu ipi ngidon ka gigs koi ngin yo aspo shela ti kata ka jing penjat hat ka jonga ka dei bet lang ba ka jing rai pinyo school hapo ka Facebook channel jonga ngarwai ndu ki jwa hindi hadu ki jwa khasi but mentar recently ka favorite jonga ka dei hei kong thei ba best time ka dei jwa jonga hei kong thei naga jwa khasi but naga jwa hindi ki buon ha te ki jwa phareng ki buon ha kata kan ka dei ka jing penjat hat jonga ba man ka si te ju phila ban roi khindiat mon kum man penjat hat man ta bangin la jan poi ata sebukut jong ni program te pidon khindiat mi bi jing rai bret nak bentar jong gipat pak ki nong pet nya kini ti namar bangari nong rai ti klempep hap syahi ban request kum ta ban rai ti kumo kumangi i hakibi ki consensus rung i bakinong nong rai dai ki ban yakun ni ka election ti katur golong ka ngamong bagalong ka jing ai man sim actually kan mar ka dei beka jing jit jong wi pu priyo ti phosi ngaru ngadei hiu taw nong rai ti nganya thu hok pi mentasi ka khat ri surik nomba ka dei ka badi jung khun jonga
kani ka wi ka jirai bangan rai kan dedicate yu khun jonga kadi ka jirai ka bangan thau ha ka por shwa ban khai yu khun nama bangan nong rai ngala thau pai ka jirai 4 months before the delivery kan yu khun te ngam tep lao undi shunang ne kun thai tamba ka jirai ngala ai be ka kadi ka jirai ka ba ngar rai be nam tai khun te kani ka jirai ngan rai man ta ka long kom ne ngi ap kermen ya ga jingwan jong pi aku kun ba i jongi i mei ru de ya pi i ap ling a aku kun ba i jonga porukala nang jan shen ya shem ya pi aku kun ba i jongi. Thank you. So beautiful. So kata hati kata jingrai jung piju. Really, Bas, thank you so much. very Thank you nice. so much. Te benta bangin penkut noi kini ka program, tingin pan pada ka kubur na pi lani ka la ban long kum ka appeal. Na ka benta jong pi ma na ka yaki pat ba ki pa pet yakini ka program. Hon. Namar ka kam ka bakong san ba ka ba sukhya bakya shon ba mandai nga ka dei ka kam election. Namar pi ka ladangin bakla yang sa sien bat arsien. Tang sien ngan ong namar bang ngakhan involve politics na doning kong. Nga involve sendet menta 2018 bang resign nga involve menta. Kajing involve jeng ka politics ngala dapat sha lo mene hadin bang iya ka khya ka shon poka emlang salang. Nganum kran bun kini ki namang yetep lot ngi i lot ki khamat ngi i ki skor ngi snow. Te ki khobor ki sawa keleng ya ki baja ha keleng saudang jo jala jungi ti ka appeal ke jonga ka debet ya ki ba katu ka ma kran ne ban kya na ka bam sam kya na ki ba ka bam dai kan kya na ki bam dai ti khamtam kini ki basu thuk tien namar kani ka channel ke jongi ka leng ba ka tien khasi ki tu ki basu thuk tien ma ki ba ha ba po constituency jongi ki tu ki ngalawan rong she yeng ru ngadi manga uju hu priu uju ju khna samna ba wan ban appeal ya pi ha po ki kerpong yeng jong pi ba ha ki kerlop yeng jong pi ya ka ju ka jing kerpan ba pinjit da ka mon ka ba la luon da ka man ka ba chwat ka ba scam yonu pa unong mi khman uban biang len na gamta ka constituency jong pi tang ka ni ka appeal ka baret ngadan na gamta ki nong pen ya ka ni ka channel jong uslong mil bat kham tam na ka banta ki ba ki ba ha po ka pan thor pra constituency ai ba ka jing jit jong pi kan dei ka jing jit ka pasani Te khubli shibon jui gitu ki jing batai ki jing pen i jong pi. Te nakaliang jong usulong mil kurwak atiar ni ai khubli i juban i balawan second studio jongi ban share ban pen i kita ki jing ya lenti jong i bat ni kitbok kit riang rupa ki kam ga ba pinang le sakhamat ublay nang ku arsa laisa bat ka jing ya lenti jong pi kum ba pi long honest yelde ngat bat ngakermen ru ba pinlong ona se ki pat ba te daka jing sakri jong pi ki pat ba daka jing hiar jong pi na kata ka kerdan ka ba salor ba pin hiar sudok ni ka kerdan ka ba pin ya ta ka grassroots level ngat bat ngakermen ba ki bru kin ai sisa kata ka ti ka mon ka tiang ban kin ti pi sa kata ka kamlani sa kata ka kerdan ka ba ki le si ki thrang bat ki anganot te nakaliang jong usulong mil ukurwa ka atiar sai sen ngi ai khuble juban bat ngin nangkit boket riang bapin nang kiu irat haka kam go bapi trai bat haka kam go bapi te tang lagi ni kentien khule sibon